Ingu yo blay hanika por kabamta namar kanika por kabangayo manwan shipi langba kanika social media bat ngadon ni kanika khubor kaban keren shipi hakanika por kabamta ngangit scam pidon hapdang gajing terang ban sngap khubor ka jumblay ni ko por shago ka por dang yai terang dang yai sliang ban sngap khubor ka jumblay namar dai tang ka ktin ka jumblay ka bala ban palai loi ngai pi kabala manyala mingai pi segajing imbom chukut om de kiwe pat klobisnya jisu om tang da kupu ba ubriu nim dai da kaktin barok ka bumi na gestur jongplay om tang da kupu om tang de kejing bam ki klobisnya haga bangingin im dai da kaktin barok ke nak ta daung ni sngot hu banginan kam mi kaktin ga jongplay na mar kaktin ga jongplay ka ai jing im jangai pi segajing imbom chukut kani kam sim ka junga speaker on kam mi kaktin ga jongplay kum baka met ka don kam mo ya ke jingbang kum ta ka men sim chunga spiru ka don kam ya ke jingbang naga ta ka daung don kam ban terang ban sliang ban wat ya di khatin jublai ban puli khatin jublai ban sngap ro ya ku khubor ka jublai naga we ka por shago we ka por oi don chibun ki biru ro hagini ki sing ki bom sngop tanat ban sngap khubor ka jublai ki bathai ro ban sngap khubor ka jublai teng bun ki biru ki habaki lei jing seng ki kerke ban waino ga jing seng bara ba ki lei ki kam jungan ka berthai haga ba ki lei sigi nu ga jing lang jungi politics lane sigi nu ki jing pelong jungan ka berthai kim kerke bat kam don kata ga mensim haki ka bakin kwa no ba ya ka ban kun rai haga jing dei bat ga din skri yo blei bun ba ki bru kim singot tonat ban sngap lada slam kila knyung berkata ga daga jing shisha ngam tip hadokan no pila ban sngap ya ko kubor ga jomplay rai ngayu i abukum gini gisi bungi im ngisingot tunat ban sngap ya ki ege gi jon ko berthai dagi genta arnta lagenta rai kat bai ko kubor ga jomplay pan ngimla ban sngap hatu ga dei ni em yang ai pi bingin long kumta gidon kam ban check ila ga jong ga jing im yo le se baga men sim chunga speak don hapdang ga jing yang yo le sing idon hapdang kata ka jinglong matsim mo ka ba sha te sha kom han ka pop ban idon kam ni ka jima idon kam ban kala ka pomut ban phai no Jesus Christ kum ki kertan ka dei ni em yang ai pi bengin le mar kliang ive ya ive ngai i haba kum ki ni ki sing bengi im don shibon ki kertan para kertan ki le mar kliang ive ya ive om don ga jinga map om don ga jinga singo thu jimun lada we ubakala lada way ukren ben ngaru ngan keren ben lada way kude kuti ngaru ngak kude kuti pat kata ga dei ga jigim ka bahagi ni gisi bang yu i na kata ka daw ka ktin juble ka ong ba ha gisi gi khado ka pop kalaman bon bat ga jig i kalaman kriat ka dei ga ta ken ka bang yu i ka ni gisi ka pop kalaman bon ka ka jing le mar kliang ka dei ka pop pro singa ka dei ka pop ngam tip ka nungun updang jupi ba page ini ka video menta ki bedang yai sa haga niga jinglong haga niga pop haga jingele markeliang haga jingede kidauti markeliang haga jinge bishar markeliang haga jingele kes markeliang dada way bakla la way kum keren bakla hero pikren bakla kiwe pikren khori kiwe bonba gini gising ngidon kaman kalak bomon ngidon kaman pai show just Christ ladang yai sa kani ga jinglong kan yalam ngai pi siga dujok siga jing penstom pat ka tin ga jumle ka ong la pi pulin kong Petros galanong balai git khot ka ba khandai om ki bale mar kliang ye ga basniu no mar ka basniu om ki bale kliang ye ga basniu no mar ka basniu lani ye ka ba kren ben na mar ka ba kren ben rai da kumwe ken ki ba karhu haba pi tip ba shakane khnang la khot ye phi ba phin da yo jaga jingker khu om gi bakren ben ive om gi bakren ben namar ga bakren ben om ga bele kerliang yele mar kerliang pro bisinga ka ktin ga juble ni kala da kren shai kitar bakam dei yang ai phi bangin yele mar kerliang bangin ya kren ben mar kerliang haga jaka ka bangin le ka tangi don kamban kerkhu idon kaman doai idon kaman le hakaba kiru kin kalak bomot kin phai shu Jesus Christ ladangi ngidang long ki bru bele mar kliang ka bomot bangi le persya ai ka ktin ga jomplai
ngi island ika pop baka pop kan control han ga chim ga changa ba ga jompi shu ka ktien ga jumle ka ong la pi pule nangkong thasilni long basan gat khot ka bang khatsan tokmi ba ununuru unom le keliang ye ga basniu na mar ga basniu hano hanoro re hala ka sni ken to ye be brai ya kata ka babaha shala ki parlok hi pan shaki bru paro hangni ru ka ktien ga jomle ka ong tokmi ba ununu unom le keliang ive kamdei yang ai phi bengin ni le mar keliang ye ga basniu na mar ga basniu re ka dei yang ai phi bengin ye be brai ye ga ban le ga babaha ye ga ban le ga babaha ka ktien ga jomle ka ong to job ye ga basniu ga babaha hatungi job ne me ga basniu ga babaha ka ktien ga jomle ka ong la phi pule rom kharar kat khot ga ban khan nyau wat le mar keliang hano ro ye ga basniu na mar ga basniu to perkhat lapa ye ki e ro ki babaha itnat akhmat ki bru baro haga jaka ga bangi ni le mar keliang ide ban perkhat ga babaha ide ban perkhat ga babaha blo singa ide ban duai ide ban le namta Jesus Christ na mar la dangi nang ye sa ga ga jingle mar keliang ye ga basniu na mar ga basniu ye ga bakren ben na mar ga bakren ben dar ki we ki kideu kti ngiro ki kideu kti kan mau kini kedua bisinga bangi le persya ga ktien ga jong blai bat kani kan yalam ngai pi siga jingjot ka bom jukot siga jingjot bom jukot ngam tip kan numun dap deng jong pi ba page ini video mta ki badang ya sa ga ne ga jinglong ka ktien ga juble kala da kran shai kala da kran persya yang ngai pi bakam dei yang ngai pi bengin le mar keliang ye ga basniu na mar ga basniu ye ga bakren bain na mar ga bakren bain andai ngide ban kerkhu ngide ban doai nam ta ki we ngide ban ya rap ki we ngide ban le nam ta kita ga shon ngai pi jisu ong i ji ginang shon i je kita ga bakren bain pi i je kita ga bakadakti pi kata ga ga jing i blai larang impat la ban poi syakata ka level syakata ka kerdan ka bumut bang impat don ga jing i blai po jingi impat don you just grace gidang long thali gidon kamban kala bumut ban pediang no just grace gidon kamban yo pediang yo mun siam kho jong blai larang ila long ki khon ga jong blai kumut mun siam kho jong blai la don po jong abat jong pi larang gidang don ni ga jing long ka bay le mar kliang ka bay kedok ti kliang ka bay le kes kliang ka bay le ke ba long persya ga ktin ga jong blai ka mut bang gidang long thali gidon kamban check ila de gidon kamban pay ila de ka ktin ga jong blai ka ong ni proverb kalnong ba ar pasau kat khot ka ba ar khundai da sngap ha ga ni ktin ga jong blai wat ju ong ngan le ha u kumba ula le hanga ngan ai ha uta ubru kat ba kum ki kam chu bon ba ki bru ha ga ni ki si ki bong ngan le u kumba ule yanga mar ba ule nga kum to ngaru ngan le kata ga ga jinglong ka ba uble sngau tanat ka bla larangi don yigini ga jinglong larangi dang long kum ni larangi dang don po ga donut yekini ki kentien ke bangi ong ngaru ngan le u kumba ule hanga ngaru ngan ai u kumba wai hanga larangi ni dang long kum ni ki bla kabut bangi don kamban check ila ding don kamban kalak bomot namar kani ke jinglong ka basniu ke jinglong ka ba ublei kwa bakan don ka ga chim ka janga jopi u jisu u i jangai pi u yap aga ding fna haga jing sang ide ki nong shon ke jong blei namar gile persya e kamon ke jong blei hari u blei pet ya kata u map jangai pi u jisu hajrong jong ding fna wong map ki na bakim tip ya ka ege bakile ya ki nong shon jong wong ya ki ba penyak u wong ya ki ba sanar nai u ya u wong ya ki ba pinstom ben ya ki ba le ben yu ya ki ba pentiu ben yu wong map ya ki na bakim tip ka ege bakile kadai kata kan ke jinglong matsim ke bangi don kam bandon na ke chim ke changaspi kadai kata kan ke jinglong ke ba ublei ukwa yang ai pi la rangi dang long kita ke bayale mar kliang ya ke basniu na mar ke basniu nimpat don yu Jesus ke chim changaspi la rangi la don yu Jesus nimpat don ya kita ke por ke ba malaga sni ba ublei nimpat long kita ke bru ke bala mat sia kita ke jingkha arsin ke bana ublei bat ngidon kam pan phai cho blai de ka download baro namar kani ka jinglong ka de ka jinglong ka basniu kani ka jinglong ka bayalam ngai pi
Sika jing yap ko bom chukut sika jing penstom ko namar kani gede ka pop ki belum singa. Gede ka pop ko ba ubele umskau tenap. Lada don nap deng sipik ba page ini ke video menta pi don ini ke jinglong. Pi don ini ke pop. Kelang bomut no pai no show bele. Pan map no just rest. Eat igin shon ki jong pi. Dua inam ta jong ki. Le inam ta jong ki. Pinyo i belum singa. Ublen gerkhui pi, ublen pendap pi, baru ublen ni alam pi. Hakata lan tiga bedek rum komon ke jong. Ublen gerkhui.